paralok sa shisien pat ngan wanrah ha phi ïa kane ka khubor jong ka jingkoit jingkhiah. Te ngan pyni ha phi peit na dei. Nei jur mi long kum jur mi hynrei dei phlang peit ngan pyni ha phi peit long kumne. Phin lap ïa une. Sha thaiñ jong ngi shatei, sha thaiñ Sohra phin lap kynrei bha ïa une. Hooid sha West Khasi Hills ruh u don tang ba u don na ki jaka jaka. Katto katne tylli ki jaka, ym dei ba u don kynrei, hynrei sha thaiñ Sohra shatei ngan batai ïa phi man ki jaka u don. Don lai jait ngan batai ïa phi une u dawai. Don ba ïong, u don ba saw, bad don ba lieh. Ba ïong u kham bha, hynrei ngim da kham lap kynrei. Don hynno re hynno tu, hynrei ba saw, bad ba lieh u kham bun, u kham kynrei ba lieh. Te ngan pyni ïa phi, une dei ba saw. Une dei ba saw. Nangta, une dei ba lieh. Peit u long kumne, heh katne. Da dei tu jaka ba sung bha i don katto katto jingheh ruh. Te ngan batai ïa phi. Peit. Phi lah ban ong u long tang kum u phlang hynrei long dawai ba kordor bha. Peit. Te lyngba lane ngan batai ïa phi. Phin ot da tari ne, nga lah ban batai ïa phi, phin synshar kumtu hadien, bad phin ot kumtu da tari, phin ot stang stang kumtu, bad hadien phi la ot kumtu, phin sa thad pyntyrkhong. Ene u la rkhiang bha kumtu, te phi sa kraiñ kraiñ dar, u long kudar te ngan pyni ba la dep kraiñ lypa, u long kumne. Nga la dep set 1 kilo, 1 kilo kumne. Ngan batai ïa phi shisnem shisnem, ïa une u dawai nga pynïaid haduh 15 bad 20 byrni. 15 bad 20 byrni, nga lah ban pynïaid shisnem shisnem. I, kane ka la long kudar. Te. Une dei ba saw, i, la kraiñ la long kumtu. Peit, ba la long kudar. Phi, te kane ka dawai ngan batai ïa phi, kitu kiba sa buit, phi shim tang shi shiit kumtu, bad phin buh shyntur, katu ka sa buit ka la phet lai lum lai wah. Kumjuh ruh kitu kiba ïoh sa buit, kiba ïoh taro. Phi shim tang shi shiit kumtu, bad sa buit bad taro ki her ïap lai lum lai wah. Te u long dawai ba paka bha. Nangta pat te ngan ïathuh ïa phi lyngba da une tang da une shi jait. Man ba phi shna ïa kano kano dawai phi lah ban mix lang da une ruh. Naduh jingpang gastric, naduh kiba suh, kiba dap lyer, kiba sa buit, kiba ïoh taro, kiba ïoh bih, bad lada phi don jingpang bniat, ba bam khñiang ki bniat ngan ïathuh ïa phi, phin shim da une tang shi shiit kumtu. Lada katu ka bniat jong phi ka la don thliew, phin buh da une kumtu, u long san btiar ngan batai ïa phi. Te lada dei kitu kiba bam khñiang, lane kitu kiba mih la sam bniat kumba ngi ong ruh, u ïadei bha une u dawai ngan batai ïa phi. Ka long ka jingmyntoi lada phin bat ïa kaei kaba nga batai hangne. Nga ngeit ba don na pdeng jong phi ruh kiba ithuh ïa une, nga khot kyrteng Gwet ïa une. Peit ngan batai ïa phi. Wat ki thied ruh kim long kiba lehnohei. Kine ki thied ruh ki long dawai. Hi. Te kine ki thied ruh ki long dawai. Hynrei ngan batai ïa phi, wat don da kham phut kumne, kumba nga leh ma nga. Nga shu wanrah sample hangne, hynrei uwei pa uwei man ba nga hikai hangne, nga kham ai jingmut ba wat nym pynduh than namar lada phin phut baroh khoit kumne u lah ban duh noh kano kano ka por. Phi, te na kata ka daw nga kham ai, nga kham pynshlur, phi lah ban kheit tang ïa une u sula. Lada phin kheit noh tang ïa une u sula, une u sula ruh phin ot lyngkhot lyngkhai kumtu bad pynthad, pynrkhiang bad sa kraiñ. U long dawai kumjuh. Namar lada phi phut noh baroh shyrdiang kumne, hi, la long kumne. U lah ban duh noh kano kano por, namar um da kham kynrei. Hooid, une u dawai lada phi leit jylla Assam u kham kynrei bha, khamtam ha ki Dudnai, Goalpara. Bad sha ki thaiñ Bako kumtu u bun bha une. Hynrei shem jingeh na kawei jylla sha kawei pat ka jylla. Sha jylla Meghalaya u kham duna, hooid u don katto katne. Te lada phin phut noh baroh khoit ïa une, u lah ban duh noh kano kano por. Namar kata nga kham pynshlur ïa phi, phi lah ban kheiñ tang ïa une u sula. Une u sula ruh u long kumjuh u dawai. Ka jingsma ruh ngan batai ïa phi, ynda phi kit ïa kumto. Sma u beh. Lehse lada phi dang sma nyngkong phi lah ban ong ba u sma u khong, hynrei u sma u beh pyrshang sma. Te ngan batai ïa phi kiba wan ban training hangne bad nga, ngan ïathuh ïa mynta hi ki don tang ar ngut. Phi ki don tang ar ngut. Mynta kane ka por nga don ryngkat ïa iwei ruh iba wan training hangne. Te nga ngeit ba i ïoh jingmyntoi. Te phi lah ban batai ma phi ruh khyndiat trai. Kaei ka jait ba phi ïoh jingmyntoi ba phi wan hangne? Hooid, nga ïoh shibun ki jingmyntoi ba nga wan training hangne. Te phi lah ban kren kham bun khyndiat trai. Kaei ka jingmut bad kaei jingthmu hadien ba ynda phi la mih nangne phin sdang ban seng ïa la ka jong ka kam ban ïeng ïa la ka jong ki kjat, ban pynkoit pynkhiah ïa i briew iba don hapdeng jong ka jingpang jingshitom lane phi lah ban ai kylliang ruh ha kiwei ïa ka jingnang jingtip jong phi. Trai. Te phi don tang kata trai ban kren. Te to ym lei lei. Te ngan batai ma nga. Te peit sa shisien pat nga ban ha phi. Wat nym pynlehnoh ei. Shim ïa kane ka lad, ïa kaba nga ai jingtip ha phi. Tang ba na ka bynta une ngan batai phi wat nym pynduh ei. Namar phi lah ban duh noh bad ka pateng kaban sa wan hadien ka lah ban duh jingmyntoi shibun lada phin phut baroh khoit kumne. Kumba nga pyni sample ïa phi mynta phi. Te nga ai jingmut ïa phi shim tang da ine i sla iba ha jrong to. Haba i long kumto. Nongdie wai ngan ïathuh ïa phi u mih ha ki jaka ba long sngem, ki jaka ba mih um kumto, lane ha ki pynthor kiba long ktieh kumto, u mih bha ha kitu jaka. Ka jaka ba long tyrkhong um ju mih. Bad kawei ngan ïathuh ïa phi, lada phin shim ine, une ruh ba nga la dep sait, i la dep khuid kumne. Lada phin rah ine, phin leit ban thung hano hano jaka ruh u long hi. Phi lah ban thung ka jaka ba long tyrkhong ruh, tang ba ha phi ban ai um ïa mynta por tlang. Hynrei lada phin thung tang hadien shi snem ar snem to u la ïar nangne shatai, phi lah ban rep. U long bha ban rep. Phi la thung por tlang, por lyiur ruh u long beit ban rep. Te namar kata nga ai jingmut ïa phi ruh, phi lah ban shim ïa kane kabu da kaba leit kheit bad phi lah ban rep ha kper la jong ruh. Bad haba phi lah rep ha kper la jong to phi lah ban kheit tang ïa ki sla kumto. Bad hadien ynda u la roi bha te phi lah ban phut ine ruh, bad phi lah ban mix lang kein ïa une u met bad ïa une u sla ruh. Te kynmaw kita ki jingshitom kaba nga la kdew. Man ki jait jingshitom phi lah ban mix lang. Phi lah ban shna dawai bniat, kiba mih lasam bniat, nangta kiba bam khñiang bniat, nangta kiba sabuit, nangta kiba ngat bih, lane kiba ngat bih na kaei ki jait jingbam, na kwai lane bad kumta ter ter ruh. Biang bha, u dei dawai bih ba paka bha ne. Ki jingsuh gastrik, nangta ki jingsat shadem, ki jingjyrhoh, bad kumta ter ter. Ïa une u dawai ngan batai phi, man ba nga ai kano kano dawai to nga kham mix beit ïa une khyndiat pa khyndiat kumto. Kumta ngan batai phi, 20 kyrdi shi snem nga lah ban pynïaid ïa une u dawai. Haba la kren pudar kumne. Bad kiba, haba nga la hikai kumto, kiwei ki la ïoh jingtip, te ki pyndonkam bha ïa une. Bad haba ki la lap ba u long shisha uba ïarap ïa ki jingshitom, ki kham pyndonkam. Tang kito kiba la tip, hynrei kiba ym pat tip te, lada ki lap ha lynti ruh nga trai ki ïuh hi da ka kjat ruh. Namar kim tip ba u long dawai. Lada phi nang ki dawai kynbat shibun ba ki long ki jingai jingmyntoi ba U Blei u la theh sei ki jingkyrkhu pdeng jong ngi khun bynriew ïa kaba ngin pyndonkam kat kaba ngi tip. Namar kata shim ma phi ruh ïa kane ka lad ïa kaba nga ai ha phi ïa ka jingtip. Bad haba phi shem kano kano ka jingsuk shem jingeh to, kylli ïa nga lem bad ki comment jong phi, ngan sa batai. Bad nangno phi lah ban wad ïa une, bad kumno u long lane u shong ha kaba kum kino ki jaka. Ngan batai phi u shong ki jaka ba kham long sngem, kiba long ktieh kumto, phin phut, lane phi lah ban ym phut ruh, khnang ban ym duh jait, kheit tang da une u sla ba ha jrong. Bad haba phi leit kumto, phim pat ithuh bha, ngan batai phi, phi lah ban shim na une u sla kumto phin kynjaw. U sma u bih kumjuh kumba sma une hi. Sma u bih. Te ngin sa ïashem ha kawei pat ka episode. Te khublei shibun, shim ïa kane ka lad ka kabu ïa kaba nga tyrwa ha khmat jong phi. Pyndonkam hok ïa la ka sap. Oi. Kumba u lung u ong baroh u briew ba stad mano ba lah ban len. Hynrei la khlem da plie ka lad kumno u lait ban kren. Te kane ka dei kata ka lad ïa kaba nga ai jingtip ha phi, shim kabu ma phi ruh ïa kane ka lad ïa kaba nga tyrwa phi. Ba phin ïoh jingtip, phin long ruh kiba stad ban sumar lem ïa kiba pang ba shitom, ban sumar ruh ïa lade shimet shimet. Bun ki briew kiba thrang bha ban long u nongsumar ïa ki para briew, hynrei kim don pat de ka lad lane ka lad kam shym la plie na ka bynta jong ki. Te kane ka dei ka lad ïa kaba nga tyrwa phi. Te shim kabu ruh ma phi ïa kane ka lad. Te khublei shibun, ngin sa ïashem pat. Khublei.